Kohimen ko para bayid hau try Jesus Christ. Haka jimpuli minta kasngi ngiyosngo kumno uble ukentai yawu sol badula jit temai yawu David. Baro kiyingasem jongu David kila berkat kito kiba klein bor kito kiba biang garinia kita kiba don lese kat kum ka parte ya ka sap ka pom kin salang gis em wat ya upa jongu David ujase ula berkat kikun kiba klein kin kan lalong em Henry ublay upeit ya kikun kiba klein haka mensiem kiba klein haka ban kongu ya ublay compare ya ka rinia lada ritne lahe lada ngimdon ka mensiem ba kongu lada ngimdon ka mensiem ban it ya ublay lada ngimdon ka mensiem ban yai rengkat badutrai utrai unom jit yangi unom pensle yangi bad ngiyosngo utrai ula pasiau hawu Samuel ban pensle ya u David bante ya ka umpiniang halo jongu kata ka jingte ya ka umpiniang halo jongu David kalong ka daka shin jong ka jimpen kantang ya u ballong us iam ballong unongya tulopa ballong ulindo But minda nadu ka por David ulayo ya kane ka jimpensle ukit halo jongu ya kine laitili ki kardan kumba julong mangi iwei pa iwei lemba ka baptisma ngikit hapo jongi ya kine ki laitili ki jinglong ngilong em ngilong nongya tulepa but ngilong ru ulindo ngidon hangi ya kane ka jinglong bale ngidon kam ya kane ka jinglong lemba kane ke jinglong bapen kantang da utrai ngi wat ya utrai ngi kongu ya utrai ban ngi ai rengka bad utrai ban ngi shimmen dalang ha ke jingkinia bakui jongu Chris minda da ka bas ngotu ya kane ngin peit ya ka gospel minda kasni ka gospel ka bu hakama jongi ya ka jingya tainia ha padeng ujisu bad sinran jongu bad ya ki parisi ki ba wan ban kinno yavu minda kaya ka bangila ban yoi ujisu pat ki sinran jongu kidang yai ha ka sngi sabat lemba ka lengka keu bad kadba kidang yai ha ka sngi sabat ki parisiru ki donla ki parisiru ki yai rengkat badu jisu ki parisiru ki yai rengkat bad ki sinran ki sinran jongu jisu ki yai badu jisu namaru jisu ulangu kuno balai but ki id yaw jisu ki koloi ban kongu yaw jisu but ki kongu ban mane yaw jisu ya ki parisi pat ki yai balai ki yai om namarba ki id yaw jisu henre namarba ki bishni yaw jisu but ki kwa ban wad daw ban kinno yaw but ki kwa ban yod daw ban penyap yaw arjait ki briyu kiyai badu jisu ki sinran kiyai da ka jimmut ka babha ka jinkwa babha bad ka mensiam ka bakoi bad ki kongu yaw jisu kita ki weipat ki jait ki parisi kim don jimmut ban kongu yaw jisu ne ban id yaw jisu ha ka jingim jongiru ngila ban yoi ki briyu kumne don lese ki bayai badu jisu hen reclaim da don jingmut ban id yaw jisu Klam da don jingmut ban mane yaw jisu klam da don jingmut ban kongu yaw jisu te ngila ban long ru kum kini ki kristan lese ngiru ngi ong hana ngi yai badu jisu henre ngim don jingit kin dia tru yaw jisu but ngim don ru mensiam lese ban kongu yaw jisu bad habang ngim don ka mensiam ban kongu yaw jisu kaya ke jingang nu jongi jingtumu ban kinnos niu yaw jisu ban wad daw ban kiar naw jisu ban wad daw ban kiar na ka balang ban wad daw ban kiar na ka sacrament
don bon ke brio ke ba wadau ban kiar nau jisu hagane katur nantangi pe kini ki Pharisee kila kinno yaw jisu hana ki apostol ki sinran jongu kila kate kew hakasni sabat lada kinjindala kate kano kasni light ya ka sabat kinom kinno yaki namar kat kumga nongrep ngitip ladang yard hakino kino ki jaka ladang itungan ngilaban kate uvene artiligi so badba kata kalanga jimud bat ke jingi kai jongi ju bat tenteng ngiru haga jingim jongiru ngile habang itungan ladang yard lemba kino ki lengkha lada don kano ka jimbam let's say kibriu ki kate ki bam we ar ban pinbiang yaka jingdon kam chonki bat kini ki apostol kini ki senranru kila kate ya ukeu bakin bam namar kila tengan henry ke jimma menda ne jinkenno menda kila kate ya ukeu hakasngi sabat bat haba kila kate ya ukeu kila penken ya kasabat kane kalongka jinkenno jongi Pharisee namarba ki Pharisee kila yait barabor daki kemat bataraisniu kila yait barabor daki kemat ki basinio bat ki jimud ki basinio ki aptap ban kinno yaw jisu ki bru ke bayait bat ki kemat bataraisniu ki sut ban lap ya ki daw babun Kibru ke bayait daki kemat ki babha ne ke jimut babha kisitom banyoi ya ki daw ban pentram ya ki wai tengila banyoi haki inga sem jongi kum ke de kibru haka imlang salang haka jakatre don bon kibru ki bawan nadu min step hado janme da kum kini ki jimbarkat da kum kini ki jimut ki basiniyo bad nadu min step hado janme ki lumbun ki daw ban lorni persyai ki vai donru ki jait brio ki wan daga jimmut ka babha bat ki laptang ki jimba jongi brio bat kin kran bha ki vai bat ki le bha ye ki vai kaniru kalong kawe ka jinglong kabang ilap haki inga sem jongi haki jakatre jongi haki yeu ka hat jongi bat minda haba kini ki bru kila kinno yaw jisu kumno ujisu ulayada ya ki apostol jongu ya ki sinran jongu kumno ujisu la batai shab halar kane ka jinkenno jongi Pharisee badu jisu la buha kama jongi bale bihin kinno yangi namarba ngilabam hagasngi sabat kinmau yakaba u David ulale David ba kinombur jongu kila leisha ke temple but kila pan ya upu peni kadar tilli ki upu peni ki shayad bu haka meat haka temple bad kini ki kadar tilli ki upu peni la shat da kilindo bad tang haka da kilindo kila ban shat ya upu peni but tang ya kilindo kilong ban bamru upu peni but kimla ban rashaying kide ban bam hi hangdo hi haka temple minda u abiatar ulindo ramba udon hangdo but ulele pan nau abiatar ulindo ramba ya ke jimba shimla le pan ya upupeni ula ong ni but kinombud ngitangan te ai bam eye but ulindo u ong pe man ki sabat ngi bujili ya upupeni but ngichet ya upu peni kadar tilli ki upu peni batimai minta ya kabala bujli dandon hangne lada pila banba ngin aino ya kita ki pu peni taminda u abiatar ula shim ya kita ki pu peni bala bujli bad ya kabarim bad kila ula ay ya kita ki pu peni how David banbam bad David ula ayru ya ki nombor jomu bad hardin ba ulade bam nim shimla yo i haka Bible ba ublay uladom persha ya u David namarba ulabam ya uta upu peni balong ban bam basha ban bam tang ya kilindo
lada o David ula bakala ban bam uble unjindala dom yawu pangite pro don ge jaka kiwei pat ke jaka uble ula dom yawu David ham namarba ula lepop namarba ula yait palat kaput kasam balabu pad uble ula peni hau ko David pila bakala pila lepop henre haba u David ula bam ya upu peni ngim yo I haka Bible ba uble ula dom yawu David namarba ula bam ya upu peni balong ban bam tang ya kilindo kai kamud ya ka jing snap jar jongu bale hakamat kata ka jingle jongu David ka peni shai kadar ayu hangi kabamut uble hi ula menjur u David udon ha u ya ka jinglong lindo bad haba u David ula rung ha ka temple bad ula shim ya upu peni ban bam nangda ula sam bad kinombur jongu uble ula peit ya u David kumba ula peit ya u Abiatar bad uble ula menjur ya kaba u David ula le kalong badai namar ulong lindo nad kinombur jonguru kilong lindo namar u David ulong uba pensle jongu bale minda u Jisu wanra ya kaju kata ka jimbatai ke jingjia badu batai ha ki piracy lada ngibam haga sabat lada ki sinran jonga kila bam iau keu haga sabat kamut kine ki sinran ki don ka bor ka itiar ban penkre bam ki don ka hog ban penkre bam kum ki lindo ki ba penkre bam haga sabat tang maki ki lindo ki don ka hog ban penkre bam haga sabat namar manga ngalong ulindo bam jikul bad kine ki nombor kilong kilindo bad kidon ka hok ban shet pu haga sabat kilong kilindo bad pimdon kam ban kinno yaki pimdon kam ban tarai snyu yaki lese pim yo I kane kalong ka jubab kaba ujisu ula ai haki parisi pim yo I ya kaba shalindet pim yo I ya ka jingshisha pio I tang ya kaba habar but bishar ya kaba habar henre uble umju bishar ya kaba habar uble ubishar ya kaba hapo kumpa uble ula om hawu Samuel nga bishar ya kibrio nadu kadonut kane kalonga jing ya per kabang yo I hakedukam pet brio but nakarukam pet uble hake jingim jongiru kane kalonga jinget kabangi de bandon ujisu bad ki nombur jongu ujisu bad ki sinran jongu ulindo bamjikut u Melkisedek bad ki nombur jongu ki apostol kilong ki lindo bad tan ki lindo ki don ka bor pen gandang upu bad kane ka jingikai ha kane ka benda jonga gospel ka hikai yangiru ka jingkordor jonga balang Catholic ka jingkordor jonga balang Catholic kalong ngidon gilindo bad uble upen kamdi ya ka bor ha gilindo ban pen gantang upu ba kan kalalong ka met bad ka snam jongu Chris bad lemba kane ka jingi kai ujisu penskem sachasin ya ka jingtumu jongu ble nagabinda jongi ba ka jingji jongkine ki kadar ngot ki apostol kadar tilli ki pupeni but kadar tilli ki mau kadar tilli ki jai Israel baro kalonge jimpens kem ya ka jingim bang jongi badu bale bad ka jingim kaban sawan tongin duai hagane gi ukrish bakuin da ka bas ngautu ya kane ga benda jonga gospel bangimde ban tarais nyu yano kalam ngautu ya ka jingshisha ngimdon hok ban kinno yano lada ngimdon hagaliang jongu bale bad ngimdon kam ban peni dao ya ubale namar utip ya ka jingshisha nagabinda jongi ko jisu bayit karko kardo yangi pensle yangi knamba ngintup yai rengkat badme om da ke jimmut ke basiniu henre da ke jimmut ka bashai ban sautu ya ka jingit nagabinda jongi ive pa ive Enyaro ya utrai Jesus Christ. Amen.